Jan mid ya pi baro iwe nga shim yini kalat pan pedang som hai pi baro iwe shekanika ransan ikachini kren ka jongi ya ka ting ka jong ble but nga ngets kam ba baro nangi nyap kmi ya ka jingkermen ka ba kraw but ka ai ka jingkermen ka ba kraw jongi ki kristan iwe kadai ka Jingwan Arsien ka jong Khrist tiga topik ka bangin discuss hagan ka por kadai siya pang ka Jingwan Arsien ka jong Khrist ka topik ka ban ai mensim yang ya pi balong ki kristan ba janai kini topik kan penklan ye ka jinget kristan ka jongi but kan pendapru yangi da ka jingkemen walang ikan du ka jing ka stom but rei ka jingkermen ka bakraw kan up yang aja pi ladang long ki kristan ki bayane tinga kentu ya pi baro iwe what no me let no ya snap dikan ka jingkren ka jongi haning ka por nganget pinyo mensim but pinyo jikur khu shibun lengba kini ka jingkren ka jongi haning ka por sai sien ru ang kwan pedang sompha ye kini ki nong shiman ta shakri ka jong ble ka bala plat ye ki por ki ba corridor ka jongki hapdeng jong ka jingbun kam ka jongki but kila plat ye ki por ban don man ta lam ngi hakaban shim lang haka jing ye kren ka jongi jaka kting jong ble but shwa bangin lech khamat tengin pendam kle haka jing dwai tengin dwai au ble ber ka pa si ba hablang kanui songo ye me ko try ye ka jing dor kalam ka jongi ka jong me bat ngi ne ka we ka tayo square pat but hagan ka por try kat ba min pelut ye ni ki por haka ban discuss ni kren ye kting ka jong me to man dan kat lam bat ngi hagan ka por namar ngi don kam ye me ko try ban pan smotho pan shai hangi ye kting ka jong me kana mai la an pan smotho pat shaki pat ba ki ban snap ye ka ni ka jing kren ka jong ni ka por Penslet ini doma sim ku ke jong me ko try. Sengau ko try jinwa jinong pop. Ngo ida makrteng ke jong cheese ke nang punem. Man. Te labiang ka por ban stang no ekani ka jing kren ke jongi. But ka jing kli ka ban nengkong ka bang ador ban kli ya I church pastor jong ka balang nong po. Kani ka jing kli bang komne. Ka ai ka jing thu lupa ban nengkong bala bo jingkan mau shapang ka Jingwan Arsien Khrist. But mano belabo ya kane sangap ban jawab lam ya kane ka kublei pi baro ki be sngap ye kane ka discussion jingi ne ko wei ka por ban kublei ru ke to ka jingkali ka ba philabo ha khmat junga ha kane ka por ta ban juba bi ke to ka jingkali jong phinga kwa bangi ne phai sha ka shithi ujida kalnong ka ban kong de khot ka ba khat saw bat ko ong kum ne but day yaki eik ba u inokru u ba hinyo no adam ulai thulpa u daong hakmi utrai lawan but shipo hajar ki bakho ki jong um ngi skem ba kani kam de ka sin kong bangi yo snyo sipang kani ka khot la ni kum kini ki kantin ni kan mauru ki jing tho jong pol ha ki thesel ni ka ong ba u chi su hakmi u chi sul sawan but da ki pho hajar ki angel ha ka sahid bneng but on sepun kelai ni but saya lamingi sekata ka ying ka ba ula pun kre namta jong pi but jonga henry ka jingkali ha ka ne ka por bala bo long manu ba bo ba ye thol pa nung kong spang ka Jingwan Arsien ka jong jisu ka jubab ka jong pi but ka jubab jong pi paro basnap ka ne ka por kalaban per na ka ne ka jubab ka banga ai henry nga shim ye ka ne ka jubab ru kat kum bangi pule na resources ka bangila yo na ki kod principle of life hakatuga kot ngiyo I ba ka ong ba ka krenshai ba u inok de upreu upa lani nongi thol pa ban kong tam ba ri tho le pas phangta ka sni ka Jingwan Arsien ubalong nong panim nong jong pi jonga u jisu ba ndei tangata ka shakri jong blairu kemem LNG White haka kot jongka ka jingele ba kraw ka sla ka ba aspa khandai ka ong ki breu kita apkhmi ye kita ka Jingwan Arsien Messiah haka burom but I jingkermen yangi baro Henry ka ongru ba winok uba im hinyo nakipateng na doka kper eden ka ba uru
ula im na ki lai spas nem tam hakane ka perthei but bayat runkan but ublay but kala ongru ba uyinok u blay ula shayu but yo I kane ka jingi thop pau sipang kata kasni ka Jingwan Arsien kejong Jisu kane day ka jingmayan ka ba ublay lo pen I hawinok lang ba ka sakri jong blay kala tho hakikot ka jingale bakraw te ka jingkali ka bala bo hakane ka por kalong ba manu nong ithol pa bun kong tam ba ithol pa pang Jingwan Arsien Jisu ka jubab ka day uinok manu pat bala bo record le ne hai bala tho ye kane ngilap ha ka shithi juda ka dekot ka bakat saw ni ka shithi juda kelnong ka ban kong dekot ka bakat saw kane day ka jubab junga namta kane ka jingkali khublai khublai shibon ya tu ka jingjubab ka jong phi ngay be kalong la shai ba enok uba nyau pateng no adam udai uba ningkong banyak thu lampa yishpang ka Jingwan Arsien ka jong uchis Khrist but mentang le na singli ka ba ka ba ingli ya pastor Albert nong light ka jingli ong ki ka jing thu lampa na ka Bible shapang ka Jingwan Arsien Khrist ngapaban jubab laming ni ka jingli ka beshbon Kublai bon ya kane ka jingkli hakba moderator ila ayanga ka ka jing thulupa na ka Bible shapang ka Jingwan Arsien ujisu ka Bible ka batai hi yangi shapang ka jing thulupa la ne ka tak jong ka Jingwan Arsien jong Jesus Khrist but kane ka jing thulupa ujisu upanya khlat ar bantang to ka baning kong ka pan I ya ka Jerusalem but ka baar day ka jing penjat ka ba kham hadin dan ka jing penjat ya ka perthai brokawe te ladangi pej na ka gospel Matthews kal nong ka ba arpusau Marcos kal nong ka ba khatlai but Lucas kal nong ka ba arpwe hang to new I ba ka jing thulupa kita kidak ha ka ba Jesus Khrist haswa ba Jesus Khrist unwan ka banikong ka jing maham persha ki nong thulupa balam ler te ka baar de ka thma bat ki jing bana ki thma te ka balai ka nem sneo ne ki klam ki jing ap them ki jing knyu jumai te ki jing ale persha ki jait benreu da ka bapenan kami ki atom bom kum tar ter ter la ne ka jing kran ben blai te ki ne ki de ki dak ya ka ba ka Bible hi ka ya thu bat ka pen I yang I we bat haswa bo Jesus Khrist kin don shibun kijing yale persha lane kidon shibun ki baro hakbangi ki bru ngi haban ya kendo but Jesus Khrist hi ula de batai ula de ya thu yangi bakini ki baro kenjia te tang satang kita ki bru jong uhi bagi de ban pen kre but kindai ban ya kidai ban yang scam tat onda kita ka Jingwan Arsien kejong Jesus Khrist khublai shibon ba Albert ya tu ka jing pesai ka jong phi na ka Bible shpang ka jing itulumpa shwa ka Jingwan Arsien ka jong blai te mantang in let na sa ka jing kli balai ka wan kli ya pastor Albert Camlon ka jing kli ong kumne ha ka no ko kom baka sngi ubnai ki klur kin long ki dak but hato ki dak hakasngi ubnai but ki klur kin wan hashwa ni hadden jong ka jing tinjar ba sawan jabab lam kan ni ka jingkli Kublai shibon ya ka to ka jingkli ka ba ong kumni ha ka no kerkom ba kasngi ubnai ki klur kin long kidam Hato kidak hakasngi upnai ki klur kinwan hashwa ni hadin jong ki jing jinjarba. Kajubab kabangakwa banet hu shapi. Ba kidak hakasngi upnai bat ki klur kilong kidak ke ba ka Bible haka testament ka barem. Kala ekran ba kala da betu lupa. Hoi haka testament ba thamai ru ujisu upen kemau biang syapang kini kidak. Kini kidak kia thu yangi Syapang kabakut jong keperthai
Siapang kisngi bakado ayu bakapertai kan long. Ngaku abani tu ipi bakal ajudon ka jingja ka belajar ha umi ka khnai turik hausam sheja nyospa propo ha kapol shipo baji mestap ha New England USA bakapertai kendit ka shudum tlu long bakasngi kamshem la ajing shai kimrat kimreng kebadan halum kilaiwan bandrung no hasam nangta kisim kilawan bania her shani shatai kilai lamber bakumno bakapertai ka shudum kersan bat kibabon kibriu hak dikepo kila syaptiang bat ka ke bajaru pakani kani ke jingdom baro shisngi hadu minmiet ban minmiet layi i yau benai bau kelas 6 keladon ru ke jingja hau nomba kat lai teruk usnam sheja prospa lai pulai baki klur ki dahap na beneng long ba kibriu ki bayi i hak digepor ki i ya ki klur ki hap kum uslap ki berkat pakapertai kelajan wai ke ka bang kwa ban ong shapi bakini ki dak kishin ya ki balakran hak testament kabarem haka kitab jong Isaiah ke kitab Joel berkomentar terter hagi gospel ya ki bau Jisu lakran kilong kidak ki ban kersu tia yang ai pi bangi im hakisngi ki bakut artan ngakwa ban bu kowe gnusa mangau basa hang ni hasora ladang alik haslong ha bangai i ki mau mer let's say ngapoi hamelim bakai thu satang kata mau mer nglajen poi haslong kapan i bakini kidak ye thu yang aba ngam samshu nglajen poi haslong kumjuru kini kidak jong kasngi ubnai ki klur ki thu yengi ba kapertai kam samshu bat ha ka bai dei bagatu ke jingkli ke baong hatu kidak ha kasngi ubnai ki klur kinwan haswa ni hadien jong ki jingjinjar ba hot kidon ki benta haswa jong ka jingjinjar ba kila debja kum kini ki banglai thu ikisnam hanai ka ba kham kraw ki jingja ki jingkhnyu jumai ka jinghap jong ki klur ka jingdum jong kasngi ha ka ba mesngi kamla ban ai jing shai nangta bau benai kelas 6 kinja hadin ke jinjarba ngakwa aman puli naga gospel karkum umat hias kolonong ba absaw ke dekat ba kunai ko kumni ru hadin ke jinjar kita kisngi hadin ke bible ko ong ya kasngi on pendum baru benai on ai la ke jing shai bat ki klur kin hap na beneng bat on pen knyu ki bor ki beneng kani galong kejubab kabang ai shapi kubleshibon pasal yang ni kajing jubab kajang pi kubleshibon ru yang ni kajing sang kajang pi ba ke belajar ki sngi ki benai ba ki klur but khoi kani ka kadak ru kan kabal ong na pastor pa kin sadon me ngajing pair haki sngi ki bana ki klur hadin jong ka jing jinjar ba kublish bon pastor ni ka jing jibab jang pi but man tang le na jing kli ka ba asa jing kli ka ban kli ya i pastor nyobor la pasang ka jing kli pong kai ka bangi dei ban tip anda kine ki dak kilaja kai ka dak habneng ka badang sa ya ka ban pendep sama jebab dan ya di jingkli kble shibon ya gane ke jingkli ke ba philai tong ni pe ke jing jubab na ke ktin ge jong ble ke badan bible ye phai bat nga se ke gospel Matthias kalanang ba ar pusau ka dekat ke ba life ar bat ke ba life fulai tong ni pulelang khanang mingla man singau thu ya kane ke jing jubab ke ba ong kumne to nang te ye ke farsina udeng dembor haba katana chung u kala khelung bat kala seisla pitip bakalior kalajan nang ta kadkhot ka balai phulai kumju ru ma phi haba phini i kini ke bar to tip bakalalong hajan ha ki jingkhang ke balong hajan ha ki jingkhang ka Jingwan Arsien ge jong Jisu Khrist ka Jingwan Arsien ge jong Jisu Khrist kalajan wan habangi pe ya kene ke prothai ke bangi emancha nginam ata tenshu bau Jisu ula janwan ngakwa ban kentui piwe ki ba pe ya kan ka YouTube channel ge jongi pen krek ya ge jing im ge jong pi
nang ta ya thu ya ki bahaying hasem ki jong phi ya ki himmen ki para ki jong phi ki long ki kme ki kpa ki jong phi ki parlo ki parjor ki jong phi ba u jisu u la janwan bangin pen kre khnang ba ngila ban don rong kat lambat u nang ta sakawe pat ke jingkli ke baong ka e kadak beneng ha beneng ke badang sa ya ke ban pendep tongi pe na kana ka ju hi kalanong ngi pai sha ka khot ke ba arp khundai ke baong kumne kumne ru haden ka jinjar kita kisngi ya kasngi an pendum bad ubnai onam ai la ki jingshai bad ki klor kin hap na beneng bad on pen khnyu ya ki bor ki beneng kane kade ya ka ba jisu la kren malada phi kwa shushu ban kham sngaw thu shushu pule ya kane kala lenong ka ba arpusau naga gospel of Matthias khanang ma phila bani ila ki jong ki khmat pan pen kre ya kane ka Jingwan ka jong Jesus Christ ublen gor khuyingi Shibon sorry nyo boy ka jing jabab ka pi ha ti bangi I kini ki dak shin ki pa urlong ki pa ja hani partai ni tip ka Jingwan Arsien ka jong Jesus Christ kanam slam show kuble shibon ya ka jing jabab ka pi bar mantang le na sa kawai ka jingkli ka ban kli ya I pastor Livingston Kapran ka jingkli ka ong ka ai ka jingja bakar pang ha ka imlang sa alang ka ba u apostol Paul ula kedau kaban longkum kadak chongki sngi bakhado ba laveng sang pechalam ni ka jingkli Upol utho kum ka jinge thol pa kum ki dak ki bancha ha ka imlang salang ha ka jinglong jong ubhieo la ne ka jinglong jong ki do ki bompat sha sai ha ka snam ka jong Jesus Christ ka ba ki le ha ka sngi hashwa bu Jesu sawan ngakwa ba pen ya pe ban ngana art thematic la nang ka ba lai ka khat ka baneng kong Ukraine hang to ba kan poi ka por ka shitom ha ka sngi ka ba khaddo ha ka ba ki brio kin long ki ba ye ya ka le de ki brio ki ba snowman ki brio ki ba pen crow ya ka le de ki ba me blay but ki ba le ya shibun ke ki ba long per sha na ki jinglong ki jong blay pin phule na do ka khat ka balai hadu ka khat ka ba nyo pin yo I ya ki ching chair ka tang ki ba upor la tho ba ki ni ki brio ki chia kum ka dak ba ka pen I ru ba Jesu shan on sawan kloi shibon ba laveng ka jing jabab ka chong pi ka bas ngatanat bat ngakwa ban kencu ya kinong sngap ba pin pule ya artimati kenong balai ka khot ban kong hado ka pa nyo kai ka bala tho ka bible bat sa penu jork ai ka bala ja han ka parthai inget bangila imsha ta ka sngi ka bakhado ba shan u Jesu on one floor bat mantang in le na sha jingkli ka ba ndriu ka jingkli ka ban kli ya church pastor changa balang nongpa ai ka jingkli ka bangum ne cái jing maham ba Jesu u ai yo ba ka cha ka sngi kan lap kindit ya phi kum ka jing riam sangphaban jawab lam ne ka jingkli Sistem yang kublai shibon itu ke jingkli ke ba philabu ke jingkli ke ba philakli nga ka longba ke jing maham u Jesu la ai hakata kasngi ka ba kan lap kendit ya phi kum ke jing riam banjubab ikani ke jingkli ke jongpi ngakwa barok ni ki badan ni ki bible tongin ya pai se gospel kat kum ulokas kal nong ba arpu wei ki khot ka ba life saw but life san but ko ongum ni namar kata to sumar yele de yo kum no ba ki do no jongpi kin snyo khia de ka ba bam lalot bad ka babu ahan bad ka ba kuslai perthei bad ka ta kasmi kan lap kendit ye phi kum ka jingriam na ba kum ta ken kan ngat ha kita barok ki besongsa ha khendeu barok ko ki par lok long ke ka pasyo mande henry ka joko por ka long ke ka ba long ka jingkr khu yangi ki basna ba kane ka por namar ba ka ka jing maham ka ba Jesu ai to ko por ka long ka jing maham yang ha ka juk jongi ka ba manta ka jing maham hang ni ka khot ka ong ba bangin like na ka jing riam yo ngi ngat ka jing riam ka jing maham hang ni ko to sumar yela de
kemudian ni kekeren shua yang ya pi ki basngap ni por ni kekeren shua yang ahiru to sumar yelede yo pi ngat ak jingriam jong ni slapte yo pi kuslaitan yo ni slapte yo pi bu ai ke bedai jong ni slapte habong bu ai ngim keren tan ke jing bu ai ha ke drugs ngim mang keren tan ke jing bu ai ha ki kiat dan roi ke no ke jing bu ai ke ba pelong ya pi bat yanga banjingai ke jing im jungi na oble ke ba pelong ya pi bat yanga banjingai nak tin ke jong oble ngi bu ai tan teng teng bu ai kong ke jing kuslai ke ni slap perthai ngim ju hun yo ye ke ni kwa as ke ni ko yo ye to kwa as ke ni ni kuslai tan Kaktin jong blay kong wat kuslay ka balay siyay. Henry manu bala banlan. Baron ni kuslay ka balay siyay. Bat kaong ba na takadaw ni buay ba ni ngadah ka di ka jingriam jong slap patay ni buay ha ki ba addiction ha ka phone ni buay ha ka addiction ha ka oblad status ni buay ting ting ha ka internet ni buay tana ke ba pelong ni ban jingai na oblay ko ki perlok ke ne ka jingkli ka longru ka jingkli ya phi bat inga hato ha ka ne ka por ni don em ha ka ne ka jingriam ne to hato ngi laj to ngi perkhat kong to sumar bhaya lade na kita kadaw ko ki perlok long jing maham ye phi bad ngaru te ke kita ka jing maham bu jisu la ay ngi bangin laj yo ngi don ha ka ne ka jing rem kalong ba kong ga khot ka balai pisan kong barok ki bedon ha ka ne slap pertai kingat ha ka ne kamu ke include ye phi bad nga na kita kadaw kumno bangila ban laj na ga ne ka jing rem kalong tang la dangi pule ye kten ke jong blay bar ni dem kho seu bad le chu barabor ha ka jing duai to duai klem de pot bangin laj ne ka jing riam kublaish bon pa so ka to ka jing jabab ko jing pi ka long ka jing jabab ka ba sngotanat kumbala pila kan tu tun sumar yo ngi ngop ha ki kam perthai la ne yo ngop hai ke ba penjngai yangi no blai tengin sumar kita kenapa nginam ngat ha kata kacing riam jong ka perthai ba bengin job ini ka perthai ba kacing kli ka bahnya menta ka ben kli ya i albert online kacing kli ong ki kita ki ba o petros u ong bakin wan hakisngi ki ba khado ki kacing kli kin kli sawan jabab la mingin ka jingkli Kublai bon ya kanega jingkli ki kita ki ba u petros uang bakin wan nani hak tek sni ba khado bat ki kita ki jingkli kublai bon te ladangi pai naga tin ke jong play ngin pet ka ba ka bible ka hikai bat ka thu nam ta jongi ar petros ke sti yong ki ar petros kal nong ka balai tikot ka ba lai bat sao tungin ya pule da ka ba phitip ya ka nening kong baha ki sngi ki ba khadu kinwan ki nokran ben da ka jingkran ben ki ba ya kat bakum ki jingkwa brai ya la ki jong bat ki daong hangnu kata ka jingkular ya ka jingwan chong u namar nadu ka ba kita ki apartment ki layo thiano ki e baro ki asa kumju ki julong nadu mendang long ka perthai te hoi ka bible hi ka batai shai ba kini ki baro ki bru kindon ki bakeli lane kindon te ladangi pej hang ne na ningkong timothy kal nong ka ba sau di khot ka ba ningkong hang tu ro ke thu ba henry u mensim u ong shai ba ya ki ba khadu don ki ba hap no na ka jingai don ki ba hap no na ka jingai da ka ba pershash pensha skor haki mensim basukor bar haki jingi kai ki sut tilong ba haki singi ki bakhadu hikin don ki bakali bat ki kristan kim dei bat ngopla lada wan jia kini ki baro namar u petros ula deb yathu ingi bakin wan kino ile persha bat kumjur ka dei tang ka jing arraten ya Jesus Khrist namar kum ki kristan ngit deb yathu shapang ka jingwan jong Jesus Khrist henry hadu menta shamlawan tapi ki kristan ngi baro ngi athu phang jong ke jingwan arsen ke jong Jesus Khrist re de tang kini ki bro ki ba
ya le persya hi Jesus Khrist baki keli kene ke jingkeli hangno kata ka Jingwan ke jong Jesus Khrist hai kata ka Jingwan ke jong Jesus Khrist lano nomar ki artatin ya lade nomar kimdan ya kata ka jingtrang bantip sisu ya ke ba Jesus Khrist ukwa engi te hangni ka ong biang ba kini kibreu kilayo thia kia thia no ha jing long bukan jaman sem bujong ki te nomar kata ka daw kin wan kini kino kran ben play but kin kran ben ye kita ki ba pediang yu Jesus Khrist te kini ki ke baro ha ka ba ka Bible hi ka ngi to ngin pej biang no Timothy kal nong ka ba lai di khot ka ba ningkong hang to Timothy lai ningkong hang ni kong Henry to tip ya ka ne ba ki sngi ki ba khado kin wan ki por bastom kinwan ki por bastom te ngin phai biang no juda ka dikhot ka bakhat phra hang to ka thu ingi ba kumno kila ju ong hapi baha kaya ka bakhato kinlong kinong kran ben ki ba dayat kat bakum kita ki jingko brai ki bom rublei jongki hi detang ki jingko brai lane detang ki nong yale persya Lisbon Pastor Albert dia kata ka jing jubab pun sepi wala ki don ki bakran ben ki nong hangno kata ka Jingwan Arsien jong Jesus Khrist bat ki bangai hau Khrist ki ba e u ngim de bandu jing kermen ya kata wala kin don ki ban wan kran ben namata nak sepanga Jingwan Arsien jong Jesus Khrist bat ngide ban klein bede men sungturu bahar badon kini ginong kren ben ka Jingwan Arsien jong Jesus Khrist kala haja ne hajing kang te tengin long ki ba lapen kre ye kini jingkli ba pramata ka kli Pastor Albert kamlon ka jingkli ka on ka ai ka jingkli ka ba u Jesu ukli sapang ka jingai onda wan ukun ubreu sama menjebab la mi ka jingkli pastor Kule shibon yang kena kejengkeli ke baong ke kejengkeli ke bau Yesu kuli syapang kejengeng ya ke belasot na ke gospel ke kum ulukas ke lenong bekat pra ke dekat ke pra ya ke bangan pulih ni ke por ngaong ye pi baun bishar hok ye ki kumni ru Henry on the one ukun ubri un syam ne em ya ke jengeng ha ke perthai kani ke kran syapang kejengeng ya ke ke bangi mentangi long hagan ke pertisingi ke bangi em don ke bangi hau Jesus Khrist don ke bangi hau Jesus Khrist don ke ba ka jinget ke jengki kilong tang hasun don ba ka jinget ke jengki kalong nadu tanrai nadu kithiet kadonot but ya gani ha ka bai de ba ka ni ke jengkli ba andau Yesu unwan ha ka sin ba ar un syam ne em ya ka jinget kata kalau mencuba kabang akwa ban a syapi ba ujisu unsyam ba kidon ki banget yaki ki badan hatlu jingtap on sopen keladur yaki bat kitu ki badang im ki balanget on rong no yaki Henry yaki banget ki badan hatlu jingtap yaki on penmi pat bat yaki tu ki badang im ha ke Jingwan Arsien Jesus Khrist on sat thang da ka borom ka jong u lara kilong ki bamngai ko blishbon pastor ka jing ba pi on syam ne em ya ka jinget hakane partai haba khon bru unwan ka de ka jingkli ka balakli da u Jesu ba ko blishbon pastor ya ka jing jubab ka ba pila ai na ka banta ka jongi bar mata ngin len na se jingkli ka bakhandai ka jingkli ka ban ngin kli ya iser nyobor ka jingkli ka ongkne ke jing long jing man ha ka jing shakri blai ha ki sngi khadu ki ba apostol Paul ulakdo so haban jawab la min ga ajing kli sernyo bor kublai shibon ya kena gejing keli ke badan kam sengap an pulai pi menta ya kena gejing jubab ke bana ke ketin gejong ublai ladanga kran shibon napdeng jong pi pen kensting lane pinam ngait Henry sengap ngan pule nak keting jong blai ya kene ke jing jubab. Kebangila man syam sya kisithi u Timothy kisithi ke baar kal nong ke balai ke dekat ke banengkong hadu ke basan. Tho ye kene ke dekat.
Kalau nong ke balai ke dekat ke banengkong haduk ke basan ke ba ongkum ne sengap. Henry tu tip ia kane bahai kisngi ke bak haduk kin wan ki por bashitam. Hato pisngau day haoit. Ke dekat ke baar. Namar ki breu kin long ki ba e tang yala de. Ki ba e sbai, ki ba kren sarong, ki ba lek krau, ki ba kren snail. Ki bom kok ngu yala ki keme ki kpa. Hato ngade Sibon na pipin ong haoit. Nang ta ka ong susu. Ki bom sngau ngu. Ki bom khoit. Nang ta ka dekat ke balai. Ki klem e yala ke kenjah. Ki ba klem map. Ki ba kren siar. Ki bom suit nyau. Ki ba runar. Ki bom e ya ke babha. Ka dekat ke basau. Ki nong delok. Nang ta ki ba hangame. Ki ba lek meng. Kiba e ialah gijing sengau bha kham tam ban ye kiba ki e ya ublai nang ta ka dekat ka ba khadu ka dekat ka basan kiba don kadur ka jingru blai henry kiba len yala ka bor jongka hato ma phi mangang ni don em ya kane kadur jong ka jingru blai kane ngi de ban kli hala ki jong ka jing im ki jongi maladangi sengau bangi kup tang ngane kadur ngi de wan phai no Kating jong umlai ka ong ba lada don kum kita kibreu ka ong na kineru to pai no ka mot mangim de ban ya don kat lem lene ban ya don bentalem hakum kane ke jinglong ke jingman kane gede ke jing jubab na ka kating jong umlai kublai sibon sernya boy ke jing jubab ke jong pikalong jing jubab pa sultanat jaka ba pila penchai yangi naka keting jong blai te ngitong ni le na jingkli ga ba shpau ga jingkli ga ba ngadon ban kli ya i pastor Lawrence Karpran ka jingkli ga ong kumne ka ai ka ba u jisu ong ban kedau ya ki Khrist lamler bad ki noi thum pa lamler ki ban penmi ya ki jing shukor ki ba kraw ba loving ska ba min jabab lem ya ni ka jingkli ku beshbon Ki dan shibun ki jing chia ba ki aka ki ba jisu lai thol pa hashwa ba unwan hakasin ka ba kawaina ki ta ito how Matthias kala nong ba pasau kat ba pasau ba kin mi ki ba kam ila de ba ki long ki nong thol pa ba ki long ki Khrist ba kita ki de ki nong thol pa ki ba lam ler ane ki kam ila de ba ki long Khrist ba lam ler ba duang lu ba ken syukur ya ki babon wat ya ki bala chedru namal kata tulong phi ki ba perkhat lap ba namal ba kini ke ru ngala ya thul pa haswa ba ki ka kanchia ba du jisu ya thul pa ya kine namal ba ulayo I ya ke ban saja bat ki brio ki ba la pen shang nang dem ya ke jinge ya ka tien ke chong blai ki ba la ithu ya ke jinglong ke chong jisu ba shisha ba ya ke jing hikai chong ka bible ila ban pen ya pier ki e kita ki Khrist balam ler ba du e Khrist ba shisha namar ba enda u wan onomam lam ler ba ba ro ki balange hu kin sa yo ken ban itu ya kata Shibun ba loving ya ka tu ka jing jubab ka jong pi bat ka jing kenturu yang i iwei ka ba ni dai ban pule bahai ka bible kena ba ngenam ngop ha ka jing ya tu lampa ba lam ler jong ki Khrist ler dan ha ki dakshin ke ba kini kinang tu lampa lam ler kin ni halor ka jongi te ladangi pule ka bible nganget skam ba ngenam ngop ha kum kini ke bara ba ladang ngim pule ka bible kalang ka ba yang i ban itu ba kini ki dai kini kidai kina ublay nil na ki paman te tengen puli ke bible but ngelet nas jingkli ke ba khadway ke ba ngandon kli ya church pastor jembalang nong pot ke jingkli ke ba ong kumne ke ai ke ba jisu upan bana ya ka ba on pendep shwa ya ka jingkular onda kumta ken kancha kata ka ba kut kublay shibon te smawan jabab le mi ni ka jingkli church pastor balang nong po
Kublai shibun ya kitu ke jingkeli ke bapila ai. Berjumpa kita ke jingkeli ngakwa bangin ya pai biang. Ketin jong blai ke jumpa pi ke bangiyo hi barbor ke ladun lud ha ke ketin ke jong blai. Tongin ya pai se gospel ke jong Matthias ke nong ke ba arpsau de khot ke ba khatsau bat ko ong kum ne. Tiya kene ke gospel jong ke hima on yalap ha ka perthai baro ye ka balong ke jingpla ha ki kinjaban re baro on da kum ta ken kabajia kapakon ko ong ba kulano katak jiwan chisukan saja menengila yo snyo la langba ki baro ki perlok le ni ki pastors ki bala ye thoi ki to ki jingjia ki babon jai shwa ba katak jiwan Arsien ki jong u henry hang ni ko ong ba kai ki tak jingjia ki bakhado shwa ki jiwan Arsien jisu kalong ban pla le ni ban yelap yo gospel ki jong ble shakleng saudong jong ni ki perthai hang ta ken kapakon kan saja ko ki perlok ban ladangi kwa ban wan u jisu shen skani sla perthai ni gadai ka responsibility ka jong pi ba ka jonga ban yala bi gospel ka jong ble shetulup ka perthai ban nimla ban le tang ki pastors tang ki evangelist kimla ban le ka Henry baro na ni de ban le ka ta ka khubor ka ba ka long ba ka kabalang jun kala ya chakman menta ban shim kino kilat ban pinsapriang your gospel ka jong blay shitulup jong ka ne ka perthai nagata ka daw ka GC kala shim ki program ki prepare kum ka AWR nantak ANN Trabian nantak ka TMI total membership involvement dai bangin khnang balai bakile kita ke baro khnang bangila ban pla ya ka khubor jong blay sikeleng saudong ka perthai bar kum juro ke division jongi ki persam belek ki kam ke per bangila ban pendap ye kten ke jong blai ha ke division jongi hang India kamtam ke barang don shibon ki breu bam patip shipang jisu bar kum juro yangi ki bedang ni bat ngasyo komen ru bon na pedeng jongi ki pastors ki bala stang ki bala ya chikmat ya ke jingela be kten jong blai om tang ha ka stage len tang ha ka podium po yeng mane Henry ka stage leng ba ka social media kum jo kum ka jigle jongi pastor is Camlon ka gospel bom jukun Rudai ka way na ngayon i program ka ba bahatam ta ba yalap chipang kita kasngi jong kasngi ka bakado ni don kam ban sim kat bangi laban play gospel ke jong blay knang ba Jingwan jong jisu kan wan shan ko ki perlok syo bangan penkut ye kene ke jingli ke balem kot ke basai henry nga kambun ktin henry nga kwa ban kren ye kene kat kum ke census ke snem arjar iway ko ang ba hamegale yang don hado 2000 arpan teli kishnong 2000 arpan teli kishnong ban ha let's say ha khasi jain tial ne khasi ngidon kumbalai hajar tam teli kishnong ban kanu teli kishnong bangi kum kabalang sa de adventist mata ngilarung let's say shispa arpulai dan shispa arpan teli kishnong ka bangilarung kamudang pon ba kishnong kabangi hakasi jang tiar ngim padrung na kata kadau kadai ka TMI ka jong ba ngabat pingi haban simenta ban pin poi ye ka gospel ka jong blay shekeleng saudong jong ka khasi jang tiar kumjo balada ngi simenta lang kata kasngi ka jiwan Arsien jisu shen kansawan take ka jingjia ka bakhado shwa ka jiwan Arsien jisu de ke jingelap ban pendap ke jingelap chipang ke ktin ke jong blai bun pasoi ke jingjuba pa chong pi ai kumla tho bible ba yegani ke gospel anyalap ha bara ki jaka badan pendap ini gospel te jisu unwan shen te kublish pun itu ke jingkan tu ke jong pi ru hangi wai kum kristan ke bengin dai ban shimanta ke jing priang ya ka ktin ke jong blai tong ilai da chingli ka ba khat a ka chingli ka ba dorman kli ya i ba Albert nong lai chingli bang ne ki ai ki jingja ha ka jingai niam ki ba ka sni ka perthai baro ka we kan ya kan du ha ka jing ha ka klip mat shwa ba jisu unwan so ba wan jabab lam mi ka jingli Kublai shibun biang sakane ka we ka jingkali ki ki jingjia ha ka jinge niam ki ba ka perthai barok ka we kan ya kandu ha clip mat shwa ba Jesus Christ on one
Telah ada ngi pule na kitab jing penpau kalau nong kebakat lai dekot kebakat hang tu. Ke thu yang ngi ba kandon kata ka bor sensyar ke ba tau merat klau banikong. Kedai ke jing sensyar ha ka niam ha ka jing mani dem. Te hang ni ke thu ba on sapen bor ya kata khendau bat kita ki pasong bakin ya mani dem yo tau merat klau banikong. Kandon ke jing mani kan ni hang ni ha shwa ba ujis Khrist unwan kandon ki jing penbor ha ka ban mani ha ka no ka sngi kin ya mani bat ha ka no ka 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 ba ki dei ban le ka u uta u ban sensyar don bor tingin ngin pedro na ka dekot ka ba khat san hadu ka ba khat miao hang ne lu ong ba uta u yak chakor un ai bor yo tau mar klau te lu ong ba tau mar klau un pen bor ik te breu bakin ya mani dem ya kata ka dur bat la da no unam dem mani dem ya kata ka dur jong tau mar klau ba onsa penjot no bat kandon gajing penstom ben ka ba krau kita ki bom ngai thang ni kadai chapang kajing niam ka balam ler onsa pen kentiu la ne onsa pen kelano kam tam ya ka sngi ning kong sha ka sngi ka ba na ka sngi ka ba nyau sha ka sngi ka ba ning kong te kane kadai ka ka ba tin jong play ki kai nam ta jungi la dang i petru na ka jing pen pau nong ka ba khat sau de khot ka ba khandai hang tu ublay uai tin kiba maham yangi ba lara uno bane dem yo tau merat klau lane un priang ya kata kadak ke jong u on di kata ka jing pitar lep lane on sa chak kan tait lane on sa don ke jing penjot ha kata ka sngi ke Jingwan Arsien ke jong Jesus Khrist bat kata ka jing penjot ru kam dei tang sipor hendre saduk ki bom jukut but hang ne ublay uai ka tin bajam la ne ka jing maham ba kita ki breu kinom ngop ha ka jing hikai ka ba bakla ha ka ba ka ne perthei kan panbor ya ukhun men reu la ne ka jing jia ha ka jing nyam ka jing jia ka long ba on sadon ka jing panbor ha ta ka sngi shwa ka Jingwan Arsien ka jong Jesus Khrist on sa panbor ha ka no ka sngi kidai ban mani dem lani ha ka no ka sngi kidai ban shong thai kata ka dei ka ba ka Bible hi ka thu bat ka ai jing hi ka ngi bang dei ban pen kre yela ka jong ka men sim kum ki bru ka jong u blai bang dei ban jet yanong in jet hatong in jet yo breu lani hatong in jet ya u blai te kata ka dei ka baro ba ngi dei ban ya kendu la ne ha kata klip mat ha shwa ba ka Jingwan Arsien ke Jesus Khrist bagi judgment reu baro kin ya kendu ik ni gi jing Bleshbon ba albert itu ka jing juba ko chumpi ka long ka ba snotanat te mentangin le na sha ka chingkli ka ba khalai ka chingkli ka ban kli yai pastor albert skemnon ka chingkli ka bang kumne kumno ba joel ukdau sha ka ne ka ju ka jingale hapdeng ki jat ben reo lano ba apostol Yohanes uong ba ki jat ben reo ki nyaki Peter lab Bleshbon tes ma batai la mengani ka chingkli Bleshbon ya to chingkli ka ba kumno ba o joel okdo sha kaju kachingale hapdeng ki jat ben reo kajubab ka bang kwa pan ai hoi la pension rem ya gani na ke kitab ujual kalonong balai ka e ka bang kwa ban ong bakadon chingde ya ka e ka bau jisu la kran ha ka gospel ka ko Matthias kalonong ba apsau ka khot ka banyo ya ka bau ong aba ki jai ban riu kin ying yale ya ko pat ka jai ban riu kani kalong kadak ka bai thu yengi bangile em ha kisngi ki bakado ya ka kitab ujual kalonong ka ba ar bantar ki ba khadu bat hakalo nong balai ka kran ya kisngi ki bakado kisngi ki ba kisngi jong jingyale ya ka ba kawai ke jai mrio ka yele ya kawai pat ka jai mrio kawai ke hima ya kawai pat ka hima kawai ke ri ya kawai pat ka ri ka balong kadak ka ba thu yangi bangile em ha kisngi paka syong suk syong san kam don shu ngile em ha kisngi ya ka bangi ap ya to us em ka jing suk
ba on sin shan no shan ya kanik perthai ha ka bai di bat kanik wai pat ka jingkli ka bobot ka ba ong lanu ba u apostol Yohanes u ong ba ki jai ban riu ken yakhi pitalam kaniru kalong kadak ya ka bala kran ha ka kitab cipum pau kalono bakhat wai ka dekat wakhat pra ba ka wai ka jai ban riu ya ka wai pat ka jai ban riu ken yakhi pitalam namar ba ujisu la janwan syakane ka perthai namar ba ujisu un samino nakajaka kentang tam kum orang ba langdo kad khot bakhat khnai ka ong ha ka ba onu om ya saisu nakapta jono hoi ka perthai ha ka ni ka por kin don ha pdeng ka jinjar ba ka jinjar ka ba om pat shem la don ha ka ni ka perthai ka jingile pramaki ka shongsuk shongsang kimla banyo tetang ujus kursi ha ka Jingwan Arsien ka jong u kabala aban penyo yakani hangilang baro kablishbon Khublei shibon pastor higa to ka jing jubab ko jong phi ngai ba klashai to jing jubab ko jong phi but mantang in late no sha ka jingkli ka ba khatsa ka ba jingkli ka ban kli ser nyo bor ka jingkli ka bong kom ne ka ai ba kan ni ka spa kan pen long yak to ki bariu spa ban le hakisngi ba khado kumno ba ya kan ne ka jing mentoy ba shukor la yo sebaban pesala mingin ka jingkli ser nyobor Khublai shibon ya kene ke jingkli tongi pe ya kene ke jing jubab na ka kting ke jong ublai ya phai bat nga sha ka Shau Jacob kalnong ke basan ka dekat ke bandeng kong haduk ke balai sengap an pulai ya kene ke jing jubab ke ba kren chpang ke jing maham ni ki baru spa to menta phi ki baru spa to yam dan yar namar kita ki jing lalot khop jong phi ki ba wan happy ka dekat ke ba ar kata ka spa jong phi ke lapot no bat kita ki jain kup jong phi ke la bam khnyang ia kata ka ksier bat ia kata ka rupa jong phi la bam sarang te kata ka jing sarang jong ki kan long sakhi persya ya phi bat kan bam du ia ka do jong phi kum kading phila ken chiao ya la ka jing ken chiao ha ki sngi ki ba khadu kane ka de ki jing maham ngam dan kam man matai shu phis ngau thu ya ka bat ka mat ka ba ar jong ne ki jing kli ka ong kumno ba ya kane ki jing man toy ba shukor la yo agar khot ka basan ka ong hakmi kata ka bai nong jong kita ki nong troi ki bala ot ya ka lengkha jong phi ya ka bala bat klop no ma phi ka kaang kerpat te kita ki jing kaang jong kita ki bala ot ki la episode shak ki score u try ki fight sngam man pule ya kana ka khot ka basan ka ong phila shong suk sarong ha kata ka jing ha kata ka khendel at phila im pahu pahai phila pen sngai ya ki do no jong phi ya ka sngi ka jing penyap sngap ada khot ban reu phila pen ram no phila pen yap no ya tau bahok te yang ya le persya ya phi kane ke de ki jing maham ya ka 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 kting jong ble kala tho but tongin kiar na ki ki basneu ki ba ngim de ban le ngin bot ya ka kting ki jong ble khuble shibon Khublei shibon ser nyobor ka to ka jing jubab ko jong phi klong ba jing jubab ba sngotanat ba phila penchai yangi wai puai bar ka jingkli ka ban let na sha iba loving son ka pran ka jingkli ka ong ka ai ka ba u apostol Paul u don ban ong ya ka spa bat kumno an panan kam ya ka pa loving son ngba ban jubab la mingin ka jingkli Kawai na kidak jong ka jing wan ka jong Jesu Khrist upor ya thula pa shapang ka jing it's by ka jong ubrio kamlong ka ba bakla bangin kamai bangin kinsho bat bangin pelan kam ya kaspa lane ya kijingal khu gi ba ubleu la ai gi hinre la dangi penan kam bakla bat ngi le haka rukom ban pen som ha yangi shimet bat ngi khwan men toy la de kata ka long ka jing sneu na marba lada pipe ban nga hon nong khong temathi la nong bat rio
dekat ke ban rio hadu ke bashipau upor dapan bha ya ke jing penan kam ya ke pisa bat ya ke tenrai jong ke jing kwa brai bat ya ke tenrai jong ke jing sniu wang ba lada ngi la don ya ke bam ya ke jan kup jan pong kata ke bangi don kamia namar ba ngi klaman rai e shakane ke perthe bat dan ke ru ke bangi ngi la ban ra lem bat ngi ha ka da ke jing wan Arsien ke jong Jesus Khrist nata ka daw uong rupa kiba ka jing ie sbai le ne ka jing ie bisa tengka kadai ka tenrai jong ka jing sniu baro nata ka daw blay haba ula khu yangi kat ba ngila ban im ban bam ban ru ban yarap kliang yikitu kibadan kam kata kadai ka jing snobha kabang ngila ban yo mat kadai spa ba ka ba kraw tam ha ka ba de tang blay balaban ai ya kata pokadun wat ka man sim ke changi Hublay shibun ba loving ka tu ka chung chuba ka chung phi ba kai ba apostol Paul udan man ong ba kuno panan kam ya ka spa ka long ka chuba ka ba shai ba nganget ba baron nang ngila song tu ya ka ba ngelen na sa ka chingkli ka ba khanriu ka chingkli ka ban kli church pastor chung ba lang nong po ka chingkli ong kumni meno ba ka por jo ka ba kut kelas dang hato don kiban tip ya ka por ba tikna ka Jingwan Khrist Henry hato ngila ban tip ya ka por bala hajan soma jubab lam ni ka jingli splashbon ngeladang asngap bahaya ke jingli ke bapila ai kidan hado lai bentan dei ke benta ke benengkong meno bakapor jeng ke bekut kelas dang ban jubab ikene ke jingli namar ke jingli ke bangale yo ke long bagi haban jubab rukat kum Daniel ke nong ke bakat ar ke khot ke ba saw hado nyo ban jubab ikene ke jingli la da pipet ikene ke chat ke bangala bo ni don kam ke por ke babon dei Henry ngan jubab tik tang ke jingli ke pala ai ke long ba meno jong ke takapor ke bekut kelas dang kapor jong ke takabekut kelas dang de habekut jong usnem siajar aspa repos nem leni house nem kat news pa kendai pra hak news nem bangi tip baro la ngi page history jong perthei ba way no nong yalam niam ba ka jong por le si jong perthei ul shakem utaw nong yalam de upop payus besaw baula shakem hak jingyalam uwena u rangba shipai jong ka friends ubakerteng ubartier bar ki jingli ka baar ka long ba hato don betip ya kapor betikna ya kejiwan jisu hato don betip kecuba pe kalong em namar ketin jong blay ka kren shay ke ni ladangi pule hamar kos kalong ba khat lai khot ke lai par tong ni juba pe ni om manga Henry ketin jong blay kong gumne Henry sipang kata kasngi bar kata ka poru om dan betip em wat ki angel ru ki ba habneng lam ne ukhon Henry tang ukpa hang ni kam ka kren shay hato don betip sipang kata ka por ki yash batikna sipang Jingwan Arsien u jisu balong nong penimbat nosis pa jong pi jonga ke juba kalong em kat kum ke to khot pangila puli kong tang khpa ubatip ye kata wat ki angel habneng kim tip ye kata teka jubab ka jingkli ka bot per kong Henry hato ngila ban tipat ye kapor kalajan oh kata teng ladangi puli meneng ila ayos nyulung ba baroki pastor ki balaya samba kila ye tho ye ngi ye kidak kishin dai ki ba shipang kata ketsni ka Jingwan jisu kala long hajing kang na kata daw ktin jong blay ka jubab ye kita ha ka gospel jong Matthias kal nong ba arp saw ka dekhot ka ba life ar ka ong tunang te ye kini first Parsi na uding dembur hakaba kita ngat jong ukila khilung bat kila seyek sla pitipru bakal yur kala jan kede khor ka balai phlai kumjur ma phiru haba phio iye kine ki aka baro to tip bake Jingwan jong ukala long hajan hak jingkhang kong ba lada phio i to tip ye kene ka parchi kan ma wa kene de tang parchi kong haba phio i ba ya ki sla gelas dang ban hap le ne bat kila ki sla kelas dang ban mi pitip bakal yur kelas dang bara ka jogur kam haba phio i kene ke ek baro pitip bak Jingwan jong khonu breu le ne unong pnim jong phi ba jonga kala long ha jingkhang la dang isngam baro i to ki discussion ki bak pastor kila e tho ya ki dak kishin sipang ta Jingwan Arsien jisu ngitip
bakata ke jingwan jong u kalalong shisha ha jingkang ngimla ban len ni kata amen ban na kata kadau ko ong ba piru haba pio I kene pitip ba kata ke jingwan jong u kala jan ba ko ki perlong la dangi peje ki dak kisin mentangi tip shisha ba kata ketelang kalakut berkeliur sen kan sedang no hak kemut ba ngilai ya kidak kisin baro ya kata ke kibala dia bernitip ba kejiwan uji susisha kan sewan no sen bat hatu ngila bentip ya kita ke por bakala long hajan ho ngila bentip balai nang ba kidak kisin na kita kedau ko ki perlo tungin bin krek gejingim gejongi bangini kendo berta nong penim ban nong sus pa jong pi jonga ke por kam slem shu ni de ban yang scam ni de ban yalap ya ketin jong blay ban ni onda uwan jisu ban ong ni ta nong penim ubangila kmilenti la slem kublay kublay shibon pastor ya to ka jing jubab ka jong pi along by shy but nganget ba ngila sngotu ya to ka jing pi shy ka jong pi but ngili iru itu ka chat ka ba I pastor ila peni je tong ni len sa ka jing kli ka ba khan nya ka jing kli ka ban kli ya pastor Albert nong like jing kli pang kum ne mano banyo I ya ujisu haba unwan sama ban matai lam ni kene kumno mano banyo I ya ujisu haba unwan Kublish bon biang sa kane ka we ka jingkli mano banyo I haba ujisu unwan mano banyo I haba ujisu unwan tongin ya pej ka ka ba ka Bible ka hikayah ngi tingin pej na Matthias kal nong ka ba arpsau dikhat ka ba arpunyau hangne ka Bible hi ka ong na ba kumba ka mino ka lili na mingi bat ka shai shadu sep ngi kum taru kan long ha kata ka jingwan ukun u breu ujisu unwan kum ka lili kata ka long unwan kata ka de ka jingwan ka jong Jesus Khrist te ka point ka banikong na beneng shajrong omdei halor ka khendo ka parthe undon bet shabneng te ka point ka baar ha ka bapau lene bayo I ba baro kin yo I da ka bayo sngaw kata ka de ka point ka balai ka da ka bayo sngaw ngila ban yo sngaw yo u lene ngila ban yo I ngila ban snap ya ka ka bau ya ha kata kapor ha ka jingwan Arsien ku jong Jesus Khrist lane uperthat ubawan lem bat ka lili upen long upen mi ya jing sawa bajam bat bakrau te sa ka we pat jing pen pau kal nong ba ni kong dikhat ka ba hnyau ru hang ne gi kai thu ingi ba baro ki khmat kin yo I kito ki ba penyap yu jisu kin yo I ru ya u habaya ki on sa pen mi pat ha ka jing bi pat ka ba kerpang shua ba ujisu unwan babaro ki khmat ken yo I ha kata ka jingwan Arsien ke jong Jesus Khrist dan uwero ubom la ban yo I na mar ka jing shai ke jing thaba ke jong Jesus Khrist ke jing teng shai lane ka jing crowbor da ka hop uwan tengi baro ngin yo I dala ki jong ki khmat dala ki jong ki skor ban yo I ba udon shabne hublay shibon ba Albert ya to ka jing patai ka jong pi oi babaro nangi badang badang sa ane pertai nyu I ya kata ka Jingwan Arsien ke jong uji sukris te keblai shibon ngini le na sa jingkli ka ba khat phra ke jingkli ka ban kli ya pastor Albert kanon ke jingkli ka bom hato ki ba hok bat ki ba pop kinyo I ya uji su haba unwan sama jawab lam yegani ka Cingkli pastor Kublish bun ya gani ka wepat ka cingkli ka balong ka cingkli ka basong tanat ka baong hato ki ba hok bat ki ba pop kin yo I ya ujisu haba unwan manu bat balai ka jubab ka bangakwa ban ai ha gani ka por ki badang hakasni ka Jingwan Arsien ujis pres paro kin yo I ka Bible ka ong kumni ka kitab jing pau kalanong kabanikong kadkhat kaba henyo ko ong hakmi unwan pat kilo pat kakmat baro kan yo I yo ha ka Jingwan Arsien jo Jesus Khrist kakmat baro kan yo I yo ki bahok bat ki bapop ke ga banjai ki bapop ka kitab jing pau kalanong kaban ri ko khat ka bakhat san tar kay thu pakim shem la
ban pet ya ka borom ka jong Jesus Christ kin ya mare pat kin ya pet shaki kram ki kro hapo jong ki mau siang kin ya ri pat kin ya perta ya kin ki kentien ko mau siang to hap hlor jongi kat ba ki tu ki bala pengkre ki bahok aka jingwan Arsien u Jesus Christ kin ya kren ya kin ki kentien ya ka ba ka kitab u isi ya kalonong ka ba arpusan ka dekat ka bakat ka bakandai ka ongkum ni isi ya arpusan ka dekat bakandai hakmi uni ulong ublay jangi ngilak khmi lenti ya u de un pen em jangi uni ulong utrai ngilak khmi lenti ya u ngin sngop ha bat shat kmen hakajing pen em jong u ngekran pat shaphang kitu kibalayam kitu kibalayap ha Khrist ki bahok ngalaban ong hakajingwan Arsien u Jesus Christ yaki on sapmi pan Henry ye kitu kibapom hakajingwan Arsien u Jesus Christ kitu kibalayam kin omla ban yo i ye kajingwan Arsien u Jesus Christ pat kin omdon menta hakata kajing pan kublashbon Kublashbon paso ya katu kajing jebab utswi ot baro nangingin i kibahok lane kibapop but kibapop kimla ban pet ya ta kajingwan Arsien u Jesus Christ kinlet ban re haki kram haki mausiang de but kibahok kin ong ba une ude ublay ubang yap khmi na do menshwa kanu kajing sotanat namata kibahok kiba kilap khmi kata kajingwan Arsien but kala urlong hakmat ka jongki bat kanu kidap da jingkmen ban kwa ban ong ye phiru ban kuntu ye phi pede ban don banta hakta group ka kin ong ba uni uday ublay balangil ap khmi ban don hakta ki haban ha bat kitu ki group ki ban let ki mau ki shaki kram ban ong ban tap yaki na ka jingwan Arsien jong ta ublay blishbon pastor ye ne ka jing jabab kabai phil ai hangi wei puai but kajing kan turu namta ka jongi wei puai kum Kristan ni de banya lek kat bala pandon menta harta ka group ku ban ong uneu de blay ku bangi ap khmi na do manswa ku blishbon but kajing kli ka ba khat khandai ka ba in kli ya i ser nyobor kajing kli ba ong kumne kat ba u jisu udang wan hakata kajing wan Arsien jong u ke kata ka ba udon rangkat bat u ka bau phong ha ka kli ja u sang pawan jabab lam ni ka jingkli sernyo bor kumlai shibon ya kene ke jingkli sachisin tongi pai ya kene ke jing jubab na ka ktin ge jong ublai ya phai ba nga shi kitab jing pen pau kalong ba khat khandai ka khot ba khat we hadu ka ba khat reu kene ke jing kal kidon chibun git khot henry tu ngi pule namar ngidon kaman pule ka thing jong ublai ban pulu por shibun tu ngi pe na ka khot ka ba khat we hadu khat reu ka ba ongkum ne bat ngali i ya ka baneng bala ple bada khmi ka kulai bali ba ya tau ba shang halor jongka la khot ubayai ne bat uba shisha bar ha ka hok ubishar bat uyele thma ka khot ba khat ar te ki khmat chung u ki kum ka thle ka ding bar halor ka khli chung u ka don ki pan singet shibon udon ru ka kerteng bala tho ya ka ba uno ru thu henry tang ma uhi bala pen kup ya uda ki jain kup ya ka bala wi ha ka snam bala khot ya ka kerteng chung u uktin jong ublai khat sao bar kita ki paya pom ki ba habaneng ki le bot ye o halor ki kulai bali ki bala kup da ki jain line bani ka bali bat ba khoi ka khat ba khasan ba na ka sintor jong u ka mi no ka wai lam banap bat kata unda sho ya ki kinja ban reu te un sin shar ya ki da uding sin shanar bar uyu roi ya ka jing teliat so ka jing shla ka jong ka jing mitar ublai ubadan ba bara ka khat ba khat reu khor ba khan reu bar udon halor ka jainkup bar udon halor ka jainkup bar halor ka lebong jong u ka kerteng balatho usem gisem bar utrai kitrai kane kade gijing jubab nanta saka wepat ka banta jong ne gijing kli ka ong ka ka ba upong ha ka khli jong u na ka ju hi kolonong ka de khot ka ba khat ar ka ba ong te ha khmi te ki khmat jong u ki kum ka thlle ka ding bat halor ka khli jong u don ki pan singet shibon u don ru
ia ke kerteng balatho ia ke ba uno itu henry tang mauhi kane kede ke jing jubab ngai scam pin kermau ye gene gid khot khanang ma philaban pe de la ki jong ki khmal ki jong phi ban sngau hun kamen sem ke ba pen sngau hun yengi kalong bangi habangi tip hi dalade habangi pe hi dalade ngi pule hi dalade ka pen sngau hun ye kamen sem ki jongi ke jingai ke jong phi ba ke janga kam shong ha ki we ki breu kam shong ha u pastor kam shong ha ki keme ki kpa ki jongi ha ki heman ki para ki jongi hinre ke jingai ke jong phi ba ke janga ka shong ha ke ktin ki jong blai ke ke bangi sngau thu ya ke ktin ki jong blai namal kata don kam ban plate ye ki khot ba khoblei shibon sa nyo bor ka to ka jing jubab ko sang phi ngai bangi lai shai ya ka jing jubab ke jong phi ba phila puli na ka bible but man tang yin le na sa ka jing kli ka ba arpau ka ban kli ya i Sir Livingston ka pran ka jing kli ba ong kumne ha to ka ne ka jing cha kan cha ha ka ba jai ne bare ki ai ki jing maham ki ba ngi don ki ban pentip yangi ba onnam don ha ki jaka bare sama jawab la mi ga jingli Sir Livingston Karpran bun sien la chu hikai ba le se dan ki bangai ba ndau chi sun wan on sawan ha ka rukam ka ba jar henry ka bible ke chu bun sien lang ba ka ching ya thula pa ka jong chi su hi bat ki ba bun ki nong thoi ka bible ba ka chingwan ka chung on sawan rangkan bat ka ching sawa ka sor ka bacham ha ka kitab sam ko nong ba san phau ka ba lai nong tho sam ong ba u blai chungi on sawan bat on snap cha ha ka jingwan ka chung rangkat bat ki angel chong ke blen on sawan rangkat bat ki turoi bat kini was snow ya ka sor ka ching ha ka chingwan ka chong chisu bat kam long ka ba jar la ne ka ba kibrio kenom tip ya ka chingwan ka chong re baro ka we ka pathe baro ka we ka khamat kin sa yu i mat kin sa tip ya ka chingwan ka chong troi khoblei shibon ba Livingston Karpran ni ka to ka jing jawab ko chang phi ka ba song tanat bat ka ba shai ru padeng nga jing i pui ngai bangila song thu ya ka to ka jing jawab ko chang i ba la da uji sun wan onnam wan da ka bare bat kan don ka jing risa bat ka sur ka jam ha ka jing wan Arsien ka chong cheese Khrist khoblei shibon ba loving nginya let na sa ka jing kli ka ba ngan kli ya church pastor jang balang nong pa ka jing kli ong kumne ke ai ka daw ba u nong pen im jongi u ai na ka banta ka jing maham don kam piru tu long kiba kloi cái này cả chừng mà ham cái nong pat nim chừng ai piru tu long kiba kloi nya sang cái jubab nai chai pastor jang balang nong pa deshbon habanga perkhat bahai gitu ke jing keli jong pingar bun singa perkhat ke ai ke jing maham ke badan kam yang ni kam tam ha ke juk ke ba khaddo ke bangi imenta ngakwa bon bag de khot ngila ban ai le ngila ban ye pule biang le ne le si tang gitu gi jikren ki jongi ki ba shade lu ngits kem kala biang henry to ni pe biang sekendian le dangi phai sho gospel kat ko matthias klong ba arp saw de khot ka ba saw ko ongum ni da ba kumta phiru to longi bala kloi na ba ka por ka ba phimut unwan ukhon ubreu hang ni ko ong ban nak ta ka daw to long ki pala kloi ke jing kli ka long ha ni la yos nyolud ye kito ke jing maham ni la yos ni la tiblud ye to kidak kishin se phang ta ke jingwan Arsien jisu ke jing kli pat ka long ha to ni la kloi ha to ngala kloi ban yikendo yo taw nong pen im jongi ko ong ba hang ni kong na ba kum ta phiru phim to long ki ba kloi na ba ka por ka ba phimut unwan khon breu ha ka por bangim poi perkhat un sewan khon breu ko ki parlok tongin long kum ki thei sati ki bastat ki ba bangkhre la pa ye ko pniang om kum ki thei sati ki ba be ha oi ni ong i de ki kristan
Oh nyap kami ngitip ni kita kidak ngitip lu di ke keten ke jong blaze pang kita kidak ke Jingwan Arsien jong Henry ke long ke ek basyo si haba uwan pan imyo bani lej rengkat batu na kita ke daula dangi pule hajing pau khat sau okan reu khat san Matthias arp sau plai nang tan kong Thessaloni san ar hang ni barok di khot kong hakmi nganwan kum unong to Kemud bang ngintip ya kata ke por ke ya ke bau jisun wan tegum no gide ban le kalong ku bangi ong mene ngide ban long ki bala kloy ki bala pen kre damar bang ngintip ya ke ya ke bau jisun wan na kita ke dawan pen scam shishu ya ke ni aku ban ya pule biang sakwe ke dekhon ngimdot por pule le singan sia tho ke dekhon na Matthias kal nong ke ba arpu sau dekhon ke ba live punyo do live kandai kong ba kumba kalong hakisni ki por jong noa baki breu ki pelut por hakabam kadi hakabade ke jong perthei kum taru kalong hakisni ke Jingwan jong kholu breu la dingi pech sha ke jingim la ni ke por ka ya ka bang im menta ngi skem kalong tik kum ke por jong noa la dingi led stadium ki breu ki dap la da ki pli ke no ke thrillers jong ka no ke Bollywood la ne Hollywood movies ni ba to ki la ki breu ki pech Henry la dengi la pa dia ktin ke jong bleng yo I bagi bro kim dan su ke jing siu pha ha ktin ke jong bleng bala dengi la ye ktin jong bleng la dengi le jing sang ting tengi sha tren beng man khon batip sing dei ki sa yom ni Henry ke ek bang idon kam ke long ba kong ba ktin jong bleng kong tek ke long kum ke por jong no wangim ti bin siu ke ti ke ni bagi bro ki ngop ba ke pethei jaka jong bleng kum bang keren de ke jing riam jong soitan na kata ke daw ngide ban pun kre ya lade kenang ba yo ong bang ngide ban long bal akloy bani kendo yo un mar ngintip yo kapor bat ye kaya kaba unsawan ngangai scam bakat ne ke jingkren kla long ke jingkerku yang ngi ha ke ne kapor ko ki perlok tungin long bal akloy bani kendo yo no pen im bat no sus pa jini ka man pingin pen kre ye ke jing im ke jong ni kublai bon pasal ya kata jing jawab ke jong pi belong ba shai but ke jing tu ke jong pi ru bang de ban long ki ba kloy ha kanong ko por ba uji su un wan de ban long ki ba pun krek nam bang la ban let ba du sta ka yeng ka ba wal pun krek nam ta ka jing ngai puai je ke jing kli ka ban kli ya I ba albert nong lai ke jing kli ko ong kum ne pis ngo tu ayu ya kata ka ba ong ba ka jing tip kan ar nang roy mano kita kiba tang makihi kiba la banjeng bat banyat lengba kipor jing tenjar sama menjawab lem yang ni ka jingkli te kublish bon sa kane ka wepat ka jingkli pisngo thu ayu ya kata ka baong ba ka jingtip kanang roy mano kita ki batang makihi ki bala man yang bat yat lengba kipor bajenjar te ka jingtip kanang roy kamut ba ki breu paro kinang yai tip ya tin ke jong blai bat kinang yai tip ya ka jing shisha spang jing thu lupa kam tam e kitab Daniel kam tam e ya ka bat ya ka kitab jing pen pau hang to bat de hang ne ba ki breu kinang ban pen kre spang ka Jingwan Arsien ke jong Jesus Khrist am dan we ro bam tip ya kini ki baro namar ka Bible hi ka thu ingi spang jing ka jing thu lupa bat don ro bat sakawai pat ka jing mot ka jing tip kanang roy ka jing tip ha ka jing start jong ki breu te la dang ipet ha kne ka perthai mata ngiu I ba ki breu kila start hadu kata ha ka ba kila man thau ki ling soin ha ka ba kila ban thau ki teknologi ha ka ba kila ban thau ya ki kor ki atomic bomb kila ban thau ya ki ek e baro lang ba ka jing start but lang ba kini ki pedon kam bat kum juro ha tin ki jong blero kila tip bat ki yo ye jing start kum no Jesus Khrist on one te saka we pat hang ne ong ba mano kita ki ba makihi ki bala ban yen de tang kita ki ba sumar ye ki spokom bat ki ba bat ye ka jing pla ka jong Jesus Khrist bat kila ban yen bat ya lang ba por jong jing jang jing pan pau ka long ka ba khat sau khat ka ba khat ar Ki kata kadai ai ka ba kita ki breu ke jong ble hak ski ki ba khadu ba kila ban yeng detang kita ki ba sumari kita ki sembai ke jong Khrist
ki babat ya ka hukum ke jong ublay bat kin yang halor kin yang hakmat jong kita jinjar barok bat kin yang scam bat kin ai ya kata buram lane kin yaro yu Jesus Khrist bat kini bat kata kedai ke ba ka Bible bat ka hikai nam tak jongi we tu ai bo ble un kurku yepi kublai shibon ya ka to ka jing jubab ka chong pi ba ka long ba shai but hoi tang tu ki ba sha shon sha but ki ba ka ngu ya ka hukum ka chong ble ki la ban yeng ha ta ka sni chong ka jing tinjar te kublai shibon ya ka to ka jing jubab ka chong pi man tangi len asa ka jing kli ba arp lai ka jing kli ban kli ya iser nyobor kane ka jing kli ong kum ne balai ba baro ki angal ba khot kin wan show Khrist mano ban dangsa habneng onda unwan sobat batai lem ya kane ka jing kli ser nyobor Kublai shibon ya kane ke jingkeli ke bakhadu na kamta jonga na kamta kane ke subject tong ni pej ya kane ke jing jubab na ke kting ke jong ublai ni pai sha ke gospel Matthias kal nong ke ba ar phusau ke khot ke ba life huai ya kane ke jingkeli ke banta ke benekong ke baong un pha no mana ba pha no ude Jesus Khrist un pha no ru ya ki angel jong u da ke jing sawa bakrau katuroi bat kinya lumlang ya ki bala jet jong una ki saul air nadu ki bakut ki beneng hadu ki bakut jongki ki angal barok kin let man wan shau ya ki bala jet ki jong ublai ki ba yai ne ki ba sumare ki hukum ki jong ublai bat ki badon ye ki jingai ki jong Jesus Khrist kembala ben pau ha kitab jing ben pau tangi pai sekana ke wepat kamat jong ne ki jingkli ke ba mana bedang sa ha beneng onda unwan atau dang don basa nya pai sak kaju hi ka gospel kalanong ka arpusan ka dekat ka life way ba life a ka bang onda ukon ubre unwan te ha ka burom jung u bat ki angel ba khoi baro lembat u anda kum taun syong halal ka khet ka burom jong u na tangi pe ka dekat ka life ar bar unya lumlang ya ki benru baro akhmat jung u bat un penya khlat ya ki uwe na uwe pat kuba unang ablang brod upanya klat ikilang brod na ki blang kene ke degi jing jubab na ke kting ki jong blai ngai scam apis ngau thu wala da phim ngau thu ngau pha comments ha ki comment box ki jongi khanang mila ban ip ya ke jing jubab ke badai na ke kting ki jong blai ublen kur khui phi kublai shibon sernya bore to ka jing jubab ka jong pi ba baro ki angel kin wan bu jisu hol o chang ka banang ban shao ya ki ru khot krumwet ba hot ka banang kan long ka ba suda bat kan long ka ba kinja jar kumbala tho ha ka jing man pa long ba prat khot ka banang kong ka por jingwan Arsien jong Jesus Khrist se kublai shibon ngat balang ilas ngo thu bang la shai ka to ka jing juba ka jong i te mantangin yelena sa ka jingkli ka ba arpsa ka jingkli ka ba ngkli ya i pastor labas kamnon ka jingkli ka bang kumne kumno ba ka jingwan Arsien ka dei ka jingkermen ba hakle do jong ki advantage kumno ba ka jingshisha shapang ka jingwan Arsien kan yarap ban penwandur ya ka balang advantage songa jubab la mingani ka jingkli pastor Kublai shibon ya ka tu ka jingkli ka baong kumno ba ka jingwan Arsien ka de ka jingkerman ba hakli do jong ki advantage kumno ba ka jingshisha shapang ka jingwan Arsien ka yarap ban penwandur ya ka balang advantage nangkong shwa bangan jubab ngakwa ban ong baka kentin advantage ya ka bang ngibat ya kata ka kerteng ka kentin advantage ka bamut ki ba apkmi ya ka jingwan Arsien which is Khrist ka subject syapang ka jingwan Arsien kalau ka subject ka ba kraw hadu kata-kata ya ki kesan haki por ki ba mensyua hadu kini kisngi namar ka jingwan Arsien ka jong which is Khrist ba lada on pendap ya kani yin light na ka jing su ka jing thar yin light na ka jing e ka jing stom ki baharu kom yin yo
ya kata ka jing suk ka bakraw ngin yo ya ka jing kemen ka bakraw ya ka ba ngimla ban batai da ka jing mut jim khat brio ya ka ba ka ktin ka jong play ka ong nung ko Thessaloni ka lanong basaw ba khot ba khapra na ba komta to phinia pentingan perlok ta kini kintien ni pentingan da kini kintien japang ka jingwan Arsien Jesus Khrist ka bolong ka borom ka bakraw ya ka ba unrong no ya kita ki blak pengkret sya kata ka yeng ka ba ulak pengkret ka bolong ka yeng beneng ka yeng ka ban nyai ni shikibam jikut ha ka ba ka jing im babam jikut ka sansyar hang ta ha ka ba ide shipang ka jingwan Arsien Jesus Khrist kum ki Adventist ngirun kam ban pengkret ya kalade ngirun kam ban sandur ya kalade da ka jinga e ka jong Jesus Khrist da ka bor ka ba ulai hangi pakata kalong langba ka tien ka jong o panginya politusta para ka jingduai ku bleshpon Kublai shibon pastor ka to ka jingman sai ka jong pi halor ka to ka jingkli but ngat ba kalong ka ba shai ba ngila ban song tho ya karu te ka jingkli ka ba khado ka ban kli ya i ba loving son karpran ka jingkli ka ba songtanat ba ka jingkli ka ba dan kam yangi iwe ban tip kumno ban penkre ka jingkli ong kumne kumno on penkre ya ka jingwan Arsien ki ki jinglong ki badan kam karpang da ki kristan manta songpa ya snap lam ya ni ka jing jubab ka ba inyo na i sir Livingston kubleshbon kum ki bangai lane kum ki brio ki ba kam yelade bangilong ki kristan bangilong ki nongpor ki jong Jesus Khrist kam pat biang tang bangin shute ya ka jingwan ka jong Jesus Khrist bat bangin yo sngo ya ka Henry ublay ukwa yangi shimet bangin penkrea bangin duai bangin pan ya ka jing stan ublay kumno bangin nang itsan hu Jesus Khrist namar da ka bangilia gomta kaya rab bangin nang yai san bat ka deru ka benta ka bakraw tam jong ka jing up ka jong ya ka jingwan ka jong Jesus Jacob utho aklanong ba san haka kita jong Jacob ulanong ba san khat ka ba nyaw huang namar kata haka khat ka ba phra namar kata tu long phi ki ba ya sha pen kre ki nonot ka jong phi na ba ka jingwan ka jong utrai ka long ka ba hachan haka jing pen kre ka jong ya ki nonot ka de ka jing ya de ka ba jilio ka jong ba Jesus Khrist ba haka ta ka jing ya de ka jong nang ya lam manginang san nginang long kuma haka jingwan ni jong on sawan mat shawing shalaye kata ka ka confident lane ka jing snow shlor lane ka jing snow bomal tatien ka bangi don how Jesus Khrist mat haka jingwan ka jong to ai ba ka jing pule ka jong ka long ka jing ku ba ru ka jang ban sim ngi iwe pi we ba shan Jesus Khrist on sawan amen bon ba loving ka to ka jing jabab ka chang pi halor ni ka jing kli gunon penkre ka jing wan Arsien ka jang Jesus Khrist tungin le ka bala ka ba yong ba loving ba ni de ban don ka ta ka jing de ka ba jilio ba du Khrist knang ba ngila ban san kum o bat andan wan ka do jang baneng ba ngi baro ni dan manta ka ta ka ying wa penkre na mata ka jing wet we te baik tu ka jing jubab ka jong i lia pai sya ka bakut jong ani ka jing kren ka jong i ha ka ni ka chayo paringan saya syam yang pat la syam tayo te aku aban kentu ye pi ai ba kini ki kubor ni ki jing kren ki balami na tin jong ni shakri ki jong blay kan don jaka hapa ki not ki jong pi hane hapa ka jing mu perkhat ka jong pi bangin kan mau kini ka ibara nang bangin aban pengkrep hai ka jingwan Arsien ka jong blay so ai ba ni ka topic pang jingwan Arsien ka jong Jesus Khrist kanam lipno ha jing mu perkhat ka jong i bat kan nang yai pen kan mau yang i bangi dei Kristan ni dei ki pilgrims nong yat wir ha ni ka pathai ba shen ka ying jong i ka dei ha banang om ha ni khando te ko be shi bon ye pi baro iwe tungin pengkut ikan ni ka jing ka ni la ka jing doi tungin doi
ko pa si baham neng kanong idap dak cingkemen ke bakrau ke milador kat lam bangi hagini kenta banyak kabang ya kren span keting ke jong me but try ai bagani ka topic jong ke cingkemen namata ke jongi Khristan kanom lip no na cuma cepat ke jongi but kenyai pin kan mau yangi kenang mengilan pin kre ila deh kata ke Jingwan Arsien ke jong me trying ke duai ru ba abang indan menta kata group trong ki riu ngai riu hok ben ong mai ni dei blai trong i bang ap kmi na do mashwa try ki pop ki bang ele hakini baro ngu dam kerteng jong cheese kis na punem amen